Ka President jong ka ri India ka Droupadi Murmu ka la sam ïa ka khusnam Padma ha ka jingleh burom kyrpang kaba la long ha Rashtrapati Bhavan ha nongbah New Delhi ha kane ka sngi. Ka President Murmu ka la ai ïa ka khusnam Padma Vibhushan ha u symbud President uba rim u M Venkaiah Naidu bad ïa ka nongshad Bharatanatyam ka Dr. Padma Subrahmanyam ïa ka khusnam Padma Vibhushan. La sam ruh sha u Bindeshwar Pathak uba la khlad noh na sla pyrthei. U tyngshop ba pawnam u Mithun Chakraborty bad ka nongrwai ka Usha Uthup ruh ki la ïoh pdiang ïa ka khusnam Padma Bhushan. Kiwei pat kiba la ïoh pdiang ïa ka khusnam Padma Bhushan ki kynthup ruh ïa u nongtrei mon sngewbha u Dr. Sitaram Jindal, u Dr. Sumar Jingpang Klongsnam lane cardiologist u Dr. Tejas Madhusudan Patel bad u Lat barim ka jylla Uttar Pradesh u Ram Nayak. Ka Election Commission jong ka ri India ka la shim ïa ki sien